khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha ka 21 tarik mynta u bnai Jymmang 2021, u MLA jong ka Mawkyrwat Constituency, u Bah Renikton L Tongkhar, u la leit ban jurip ïa ka Corona Care Center ba la buh da ka sorkar, kaba don ha ka shnong Laitlawsang, ha ryngkat ka jingsynran lang jong ka Deputy Commissioner ka South West Khasi Hills District, ka Kong Karamai Kharkongor, lem bad u Doktor W L Nari, u Block Development Officer jong ka Mawkyrwat C&RD Block, u Bah F B Basan, kumjuh bad kiwei kiwei de ki officer jong ka tnat ka koit ka khiah. Ha kane kajuh ka sngi, u Bah Renikton u la leit ban jurip ruh ïa ka Community Quarantine Center jong ka shnong Mawlangwir, hadien ba kane ka shnong ka la shah lynshop tyngeh ha u khñiang jingpang COVID-19 ha kine ki khyndiat sngi ba la leit noh. Na ka liang jong u Bah Renikton, uba long ruh u Myntri jong ka sorkar jylla, u la ai mynsiem ïa ki nongpang ba kim dei satia ban sheptieng ne ban don hapdeng ka syier mynsiem, hynrei ki dei ban long barabor kiba shlur, khnang ba une u khñiang jingpang un ym ïoh bor ban pyntroiñ ïa ka met ka jong ki. Mai pan ka long ba unnecessarily ka oxygen ka lah ban down. Na ka daw ïa ka dang mas ruh lada nga tang pyrkhat ba lada i don tang ba phi kam tip bha phi. Nga try bha phin research ïa kane. Haba i don marwei, why necessary ban dang mas? Ka mas ka long ban protect ban ym spread sa kiwei. Lada i don marwei pat de inside the room. Not required ban dang mas. Haba don marwei pat de ym dang ke. Khnang ba unnecessarily kan ym ïoh ka oxygen ke. So na ka liang ka shnong, namar ka bam ki wanrah hi. Te na ka liang ka shnong ka jingïarap, ki jingthiah ki jingthiah ki te lai pynbiang. Lai pynbiang apa shnong ne. Ki jaiñ ki wanrah hi. Saiñ wa dei, saiñ wa dei, baroh khoit, shim da en corona baroh, jimar da shir hi. Mo da shir ji la saiñ ji saiñ da la baroh. Te kitbok bad dei bun en ka jong rit mynsiem khyndiat ruh. Jong jahai me shu ai kyrteng man mane da corona no re kan. Da ji dei bun sakti la chok dei bun sñiaw shlur beit ba jem beit ba jem ruh sha mo. Dei bun ïa namar ba ki bru jong chi hane chi akhlaiñ bha. Ta ka daw ba ji duna palat man la hospital. Wat lai man chok ruh, ki dei chok makna long positive makna ruh ki la hospital re namar ba ka khlaiñ ka bor met. Te namar kata ka dei ban ïa sñiaw shlur beit, sñiaw sakti re khyndiat ba. Nga shu ai jingmut ba ïa ne pyrkhat bakla ba da deng mas. Ha kamra instrument ruh deng mas duh duh, stretch lang ka long dawai ma ïa mas. Te nga shu pyrkhat, nga shu mut ai jingmut ïa phi tama ba da instrument lane da en para man ïa positive de. Te deng mas arap khnang ba kan low re ka oxygen. Kan khlaiñ beit jong roi mynsiem de kan kamra ban deng mas lynter. Lada ïa en hapoh kamra. Te hynrei phi da la ïa moit ïa u bru pat de ka bha hi ban da deng mas. Te hynrei lada bu en hapoh kamra te ka donkam deng mas de. Khnang ba kan khlaiñ jong san jong roi mynsiem de. Namar ba ka dot ka dei na kano daw hynrei bun bha ni bru ni mynchok, corona mynne ka low ka oxygen. Te ka lah ban long lehse ki pyrkhat bakla ki deng mas, lehse men ruh deng mas pale na mai de. Lehse ki dei ta ruh mai kan ruh shnong ba ki pyrkhat ki nang i leman lehse ka lah ban dei lah ta baroh. Sdang duh kiba ïoh positive hapoh shnong ki returnees. Kiba leit pule shabar, kiba leit sumar jingshitom shabar. Da ki la wan phai shnong mut ba ki ïoh positive. Ki don kiba la test negative hapoh, ha Umling. Ynda ki la poi ni sha ban kut katu ka sngi ban sah quarantine, ki ïoh positive ïa la test. Te hynrei mynta hadien pat de ha kine ki saw sngi san sngi ba ngi shu lyngngoh ka long ba jingshisha ki briew kim dei kiba leit jingleit sha, ki dei kiba shu bylla ha shnong, kiba shu leit lyngkha, kim dei kiba leit bad kaba lyngngoh eh ka long ba ha ka shi ïing shi ïing ki ïoh bun bun ngut. Mynta ngi don kawei ka ïing haduh saw ngut, ha kajuh bad kawei ka ïing lai ngut. Ki don lai ngut baroh lai ngut ki ïoh. Te kane ka dei kaba ngi shu eh bad ban da pyrkhat ïa kata ba kim dei kiba leit shano shano, kiba dei sah beit ba don ha shnong, kiba shu bylla beit ha shnong. Kim dei kiba leit jingleit kiba ïoh. Kata ka dei kaba ngi shu shem jingeh te mynne ngi dang ïoh biang sa ka, kane ka high risk contact na kita hi, ngi dang ïoh biang sa ar ngut mynne. Te kita kiba ngi shu ba ngim lah ban pynthikna na kano kano ruh, hynrei ba ka imat ba kata kaba la don hi ha shnong ha kano kano ma ka rukom. rukom ïaid lynti jong uta u jingpang. Ha shnong mynta ngi la don kumba 21 ngut. Te kiba la koit te ki la don mynta ki dang sah sa 10 ngut. Kiba la koit kumba 11 ngut. Ngi baroh khoit naduh kiba wan na shabar, returnees baroh khoit ngi pynsah beit hangne. Te hynrei mynta kiba wan na shabar ki la duna, te ki dei tang kito kiba ïoh na shnong hi, kiba ïoh positive na shnong, te katba ïoh positive na shnong ngi la phah sah beit hangne. Oh, ngi shem shibun ki jingeh namar balei, ka long ba hangne ka long ba ki la ïasah, teng ki don ki ïing kiba kyrduh. Ha, shu ka lei, don ar tylli ki longïing kiba la ïoh, ki bad kmie bad kpa ki la sah hangne, bad ynda ki ha ïing ruh kito ki khun ki la hap shong quarantine, ki mih shaei shaei, bad ki dei ki ïing kiba duk kibym lah ban don lypa kum ka, ha, shu ka bam ka dih ruh kim don lypa ha ïing, ka mut ba mynta la ym banse hap ïarap na ki para shnong para thaw kumno ban ïarap ïa wat ïa ka ïing. Te ngi da jynjar eh namar ka jingkhuslai kum ki kmie ki kpa ba kim don shuh bad ki khun ha ïing. Bad ïa la jong ki lah ban sah quarantine, bad de ki ha ïing ruh ki khun ki hap shong. Te kata kaba kham sngewktah ïa ka mynsiem jong kito ki nongïing. Ki dang wan ban wan peit, ban wan inspect ïa kine ki quarantine center. Ngi lah ban ong ki corona care center ruh mynta, namar ba kiba bun ki dei ki positive case kiba la buh. Ngi la wan peit hangtai kaba dei ka jong government, hangtai hapoh mini secretariat. Te mynta kane ki la ïa kham bun, te hynrei ngi sngewtynnat ba mynta ka la reduce ka numbers. Hangto ki don sa tang iwei. Te ngi la ïoh pat ban wan peit hangne Mawlongwir ha kaba dang bun ngut bha ki dang ïa don. Kiba don kiba la long positive ha kaba ki la buh ha katai ka mynshuwa ki ong ka quarantine center, te hynrei mynta ki la don sa tang ki positive case suda kiba don hangtai. Ïa kiba ngi la ïoh ban wan peit bad ban wan ai mynsiem, ban ai jingmut ïa kine ki patient ba kin ym sngewrit mynsiem, ba kim dei ban tieng. Namar ngi tip thikna hi ba kin sa recover, kin sa koit noh. Te kata kaba ngi ïoh ban wan ai mynsiem ïa ki. Kawei kaba nga kwah ban kren biang kum ka message sha ki paidbah jong ka dong ka thaiñ, jong ka constituency bad jong ka district hi baroh kawei ka long ba ngim dei ban shim stieng ïa une u khñiang jingpang. Ki dang don lehse ki briew ki bym pat ngeit ba une u khñiang jingpang u ïabit. Hynrei nga kwah ban ïathuh ba na ki jinglap, na ki jingtip ïa kiba ngi la ïatip ïa kiba bun, une u khñiang jingpang u ïabit shisha. Ki don kawei ka longïing ha kaba kawei ka longkmie kaba don lai ngut ki khun kynthei ka leit sah shuwa ha kawei ka ïing jong ka khun kynthei. Ynda ka la ïoh pang ka leit sah hangta, ka ong leit sah, ban ïa sah kai hangta ka ïing khun kynthei. Kita ki khun jong kata ka khun kynthei, kita ki ksiew jong kata ka longkmie bapli, baroh shi ïing ki la ïoh positive. I mih hangta im ju shuh, i leit sah sha kawei ka ïing jong ka khun kynthei de. Ha kata ruh baroh ki ïoh positive. I mih sha kawei de, mynta sah sha kawei ka khun. Lai ngut ki khun kynthei, baroh lai ngut ki khun kynthei, bad ka ïing ka sem baroh kawei ki ïoh positive lut. Te kane ka pynshisha ba une u khñiang jingpang u ïabit. Te namar kata nga kwah ban kyntu ïa ki paidbah ba ym dei ban kheiñ sting. Ngim dei ban ong ba um ïabit lane ym lei lei lane ban shu ong ba ka dei tang kaba ïong khlieh kumba ngi ong. To kata jingpang ka lah ban long kumta, ka lah ban ym long serious, te hynrei ïa kiba serious ruh ki bun bah hi ki patient kiba poi ha kaba shem jingeh ban ring mynsiem, ha kaba ki donkam oxygen, te kam dei ban ong ban kheiñ sting. Da kaba mut kumta, da kaba ong kumta, kam mut pat de ba ong ba ngi pyntieng. Hooid, na ka bynta kine kiba la ïoh, ki dei ban shlur beit ba kam lei lei, ki dei ban koit, bad kin koit hi shisha. Hynrei kaba nga kwah ban ai jingmut ka long ba ngim dei ban ailad pat de ba kan ïabit kane ka khñiang jingpang. Lada jia ba mano mano uba ïoh ïa u khñiang jingpang, to ngin pynthikna ba kan sahkut tang ha u hi. Ym dei ban pynphriang ha kiwei pat. Kata ka dei kaba na ka liang jong kine kiba sngew ïa lade ba ki artatien, don jingshit, don jyrhoh. Nga da kyrpad ïa ki paidbah ba ki dei ban shim khia, ban contain noh ïa lade, ban isolate noh ïa lade, ban pynjngai ïa kiwei. Ym dei shuh ban ïa pynjan lada phi la sngew artatien, don jingshit, don jyrhoh, dei ban pynjngai lypa. Ngim dei ban shu kheiñ sting ong kam lei lei, ka dei kaba ïong khlieh kaba nga ju don man ka por, kam dei ban leh kumta. Kata kaba nga kyrpad. Namar ba kane ka thma ïa kaba ngin ïaleh, ba ngin jop ïa u khñiang jingpang ka dei tang da ka social distancing. Ka sorkar nga kwah ban ïathuh ïa ki paidbah ba kan ym lah leh ei ei lada ki paidbah kim ïasumar. Lada ki paidbah ki kheiñ sting, kim ïa sumar, kim burom ïa ka social distancing norms, te ka sorkar kan poi ka por ïa kaba kan ym lah shuh ban ai jaka thiah, ban ai oxygen, lada baroh baroh ki ïoh ïa ka jingpang. Namar kata ka por ka dang biang eh ïa ngi ha South West Khasi Hills. Kumba ka long mynta ka positivity rate ha East Khasi Hills, ha por East Khasi Hills ka la poi haduh 21%. Hangne ha district jong ngi dang poi tang 6%. Kaba nga kwah ka long to ngin pynthikna ba ngin ym pynkiew ïa kane. Ngi dei ban ïaleh tyngeh ba kam dei ban kiew kane ka positivity rate. Hynrei la long kaba lah lei ngin reduce ïa ka. Bad kata ngi lah ban leh tang lada ki briew ki shim khia ban bud ryngkhing, ban bud ryntih, ban don, ban pynthikna ba ka dei ban don ka social distancing. Ka don ka jingai jingmut ka sorkar ba wat hapoh ïing ruh ngi dei ban leh ka social distancing. Ngin ym dei ban ong ba shi ïing ngin ïaleh kaba mon. Namar ba ka long ka jingshisha ba lada pang uwei ngim don por ban ïa pang lut. Kam dei ban sngew ban ong ba jait ba u pang i pa, ni i pa ba ïeit ngin ïa tur, ngin ïa khleh lang, ngin ïa ei namar ba ngi sngew ïeit, ïeit ïa kiba ha ïing ka long kaba dei ba shisha dei ban ïeit ïa ki. Te hynrei kaba bha duh ka long ba ngi ïeit tang ba ngi dei ban sumar ba ngin ym dei ban ïa bit ïa uta u pyrshang jingpang. Ka long kaba eh, te hynrei ka long ruh kaba donkam. Ba wat shi lok ruh ka la dei ka por ba lada ngi don ka jingsngew artatien ba lehse ki shynrang kiba shait leit shait wan ki leit rung ha kino kino ki ïing. Bad no bad no, bad lada ki la sngew artatien ïa lade ba lehse lah ban bit ka jingpang, ka la dei ban ong ban ïa thiah la ka jong, ban don kamra la ka jong. Wat shi lok ruh. Ka la long kaba kham eh, hynrei nga sngew ba ka long kaba donkam ba ngin husiar ba ngin leh bha. Nga sngewkhia haduh katta katta ba nalor ba ki briew jong ngi kiba bun ki dei kiba blarwing kiba duk. Te lada ki ngat noh ha une u pyrshang jingpang, hap ban contain ïa ki ïing ka sem, ki hap ban leit sah quarantine. Te mano shuh ban bylla ban sngi. Te na kata ka daw nga sngew ban kyrpad ïa ki paidbah baroh to ngin shim khia. Ngin ïaleh ïa kane ka thma da kaba ngi thikna lypa ba ngin jop, bad ngin jop dei tang da kaba ngin burom ban ïaleh ïa ka social distancing, da kaba ngin deng mask ruh ha jaka paidbah. Kat ha kaba ngi don ki briew ngi dei ban deng beit ki mask, nangta da kaba ngi sait khuid ki kti, kat ruh ha kaba ngi ïoh lad ban pyndonkam da ki sanitizer, ngi dei ban pyndonkam ki sanitizer, da kaba ngin ym shim khia. Bad nga ai jingmut sa kawei, lada ngi leit thied jingthied, lada phi i khapngiah, bha ba kynriah noh na kata ka dukan. Bha ba leit ha kiwei ki dukan kiba lehse phi ong ka kham duna ruh ban ïa kaba ïoh ka jingpang lei. Bha ba kynriah noh leit da ha kawei pat ka dukan kaba dang kham duna briew khnang ba ban pynthikna ba kan ym don ka jingïabit lane ka jingïatyngkhuh. Ka dei ka jingpyrshang baroh na ka sorkar ban leh ïa kata. Te hynrei ban pynduna pat de ïa une u khñiang jingpang kam dei ka sorkar. Kwah pynsngewthuh ïa kata ka jingshisha. Ba ban pynduna ïa une u khñiang jingpang kam mut ba da kaba bun hospital yn pynduna ïa une u khñiang jingpang. Ka jingpynduna ïa une u khñiang jingpang ka dei beit ka rai jong ki paidbah marwei marwei, ka jingrai ha man la ka thliew ïing ba ngin leh bniah, ngin leh ryntih, ba ngin pynduna, ba ngin pynthikna beit ba ma nga marwei marwei ngan ym long ka daw jong ka jingpynbit khñiang ïano ïano. Lane marwei marwei ngam dei ban leit pynbit ban shim khñiang nano nano. Ka dei tang kata, ha kaba nga sngew ba teng teng ka la long don kiba dang i kumba ka dei ka jingïaleh komik, ka jingïaleh danda. Hynrei kane ka dei ka jingshisha mynta ïa kaba ngin hap ban shim khia, da kaba ngin leh minot, da kaba ngin shim beit kata ban ong ba nga dei ban pynthikna beit ba ngan ym bit khñiang na kiwei. Bad ruh ngan ym ai ha kiwei. Bad na ka liang jong ngi ruh ngi la pyrshang ban ai katba lah. Te nga ngeit ba ïa ïoh lad hi ban ïa thied, ne kiba ïoh ei ruh ngi la pyrshang hi ban ïa distribute, te pano pano ban ïoh, te ngi la pyrshang ban ïa ai paidbah ban shu ai ei ïa u sanitizer. Te ngi kwah ban pyndonkam ïa kata khnang pynthikna ba kan ym, ba kane ka khñiang jingpang un duna noh, bad ngi khmih lynti ba kine ki bnai ban wan kan hiar noh kane ka khñiang jingpang, khnang ba ngin ïoh noh biang ka jinglaitluid ha ka kamai kajih, ki kam ki jam baroh. Ka jong ka government, ka sorkar ka la leh la ka jong ka bynta ban pynbiang. Te hynrei kaei kaba nga ïohi mynne ha Mawlongwir namar ba kiba bun ki positive case ki don hangto. Te nangta sa kawei ruh kane ka area ka long ka center kaba biang bha. Te nga la ai jingmut ïa i DC namar ka don ka jingpyrkhat na ka liang sorkar ba ngin sponsor, ngin ïarap ïa katto katne ki Corona Care Center, da kaba ngin ai hangto wat ïa ka service ban ai ïa ka jingïarap, ïa ka jingkoit jingkhiah, da kaba ngin buh ïa ki nurse, da kaba ngin buh katto katne ki helpers, ki nongïarap hangto. Te ka sorkar ka pyrshang, la pyrkhat ba katto katne tylli ngin buh ïa kita, ym dei shuh kum mynshuwa ha kaban shu ïarap lut ïa baroh khoit ki quarantine center. Namar da kaba leh kumta ngi i kumba ka don ka waste, Ka don kaba shu la shu poi ka pisa jingïarap kaba kine ki kim shym pyndonkam ei ei ruh kine ki center. Te mynta ka sorkar kan shim hi katto katne ha kaba ïa kiba da i donkam shisha ban ai ïa ka jingïarap kiba da trei kam shisha. Te ha ka jingwan jong nga ban wan peit kane ka Mawlong Wir, ka Corona Care Center jong ka Mawlong Wir ka long kaba i dei eh. Bad ngi la kyrpad ki shnong, ki shnong ruh ki la mynjur ba kin shah ban pynkylla noh ïa kato kum ka Community Corona Care Center. Ha kaba na ka liang ka sorkar kan pyrshang ban ai kato kane ka jingïarap, ban ai ki staff ban peit ïa kato ka center. Te ngi khmih lynti ba kine ki sngi ban wan ha kaba ki shnong mynne i DC nga la ïoh kren markhmat, i la ong ïa i Myntri Shnong ba kin thoh ïa ka proposal ba kin shah ban shim noh ïa kane kum ka center jong ka South West Khasi Hills. Te ngi i ba ka long convenient ne baroh ka long pdeng, te ngi khmih lynti ba kine ki sngi ban wan ngin ïoh ban leh ïa kata.